Mynta ngin batai ïa phi shaphang ki daw kiba buh jingma ïa ka jingpang osteoporosis. Ka jingdon jong ki shyieng ha ka met ki briew ka dap bha katba ki don ha ka rta kiba 20 bad 30 snem. Hynrei kane ka sdang ban duna duna ha ki jingdap ha ki shyieng. Ka sdang ban duna katba nang heh ka rta. Ka met ka tei biang ïa ki shyieng da kaba pynmih ïa ki sel kiba thymmai. Hynrei ha ki katto katne ki briew ki sel shyieng kiba thymmai ki kham duna bha ban ïa ka jinglut jong ki shyieng. Ïa kane ka jinglong la khot ka osteoporosis. Bad suki suki ka kylla long ka mat kaba pynkhuslai bha ha India da ka jingnang bun jong ki nongshong shnong kiba la nang tymmen. Da ka jingduna ha ka jingdap jong ki shyieng, ki shyieng ki kham kloi ban orpait ne kheiñ kynthup ïa kito ki shyieng ha ki skep bad ha ki mat ki ryndang kti bad budlum. Ïa kine la khot ki osteoporotic fracture bad ki lah ban ïalam sha ka jinglong arna bha ka met. Ym lah pyntreikam bha pang bad wat sha ka jingkhlad. Ka osteoporosis ka ïaid suki suki bad jar jar bad ka sdang ban pyni haba ki briew kiba don jingma ki mad ïa ki jingïatyngkhuh kiba rit ne ur ha kaba wanrah ïa ka jingkheiñ ne orpait ki shyieng. Ka don ka jingdonkam ban sngewthuh ïa ki daw kiba buh jingma na ka bynta kane ka jingshitom bad pynthikna ba ka jingïada dei ban shim naduh ka por ba dang sdang. Ki daw kiba buh jingma na ka bynta ka jingpang osteoporosis. Ka rta ka jingma ïa ka osteoporosis ka nang jur katba nang heh ka rta naduh ka rta kaba 30 haduh 40 snem. Ka jingdap jong ki minerals ha ki shyieng ka sdang ban duna ha ki kynthei bad ha ki shynrang. Ynda haba la poi ka rta kaba 60, kane ka jing